Ka phang padeng jong ka hikai ka dei hi ka ong ka dei ka jing pe jimut phang ka jing penbet ka jing paya renti hapo ka balang te ka jing don kam ban penbet ban berhenti te ya kini ka subject ka dei ban sepin sayo ji hikai malaka tayo ka balai ya ka bala pisnong rim na ka sitiu po siki nong kuren ka nong bakhat saw ka dekot ka ba sopo bo ong kumni hendrai tu ai bo on le itnat bat ha ka jirinti ya ki eke baro ai bo on le itnat bat ha ka jirinti ya ki eke baro te kani ka thau om tang ka ministry ni ka thau ya ka jinglong jing im baro jong ki dekot jong ka balang sedang kena lady shimet bat kumno ngin transfer ya kata ka jinglong renti ke jungi sha ke jing syakri ke jungi te ban sutu khambha shu ya ketika jing long ke ba renti ni kemut yu tak jilong renti ni hakanu ke benta ni kumnu ngin penlong ni ke ba renti te ka kejihikai bengi yo hi na ka po ka bible ka ba syai ba ka dei na ketika kitab Exodus kelenong ke ba khat pra dekat ke ba khalai do ke ba arpunyo khalai do arpunyo tengah numpuli kalong bejirong ha te kat ba pi fidang la pulih hang tu long kani ka jing tho ang ni ka dei jing jas phang ba ki kun Israel kala mi no na po Egypt bat kila don ha sitang lenti jong jinya lenti ke jong ki te mentai kila poi ha kajat jong num Sinai belong tau lum jong blai bat kani ka dei ka jing ja ka ba ja haswa ba blai un ai ki kata ka sipho hukum te hakpor bodan ni ulum te uk thau kurim jong Moses ba teng u Jethro te habau tip bau Moses ula apoi hata hapo dom Sinai te ula lek banya kendu ya Moses but haswa ba un yu to la phak tien cha khmat yenu bani haswa bani yathu yu Moses ba u unsa wan banya kendu yu ban penkre yu Moses ba un pediang soba ya u te anda u Jethro ula ya kendu yu Moses te keladan ke jislok keladan ke jingya syong ya khana ba hangta Moses ba itu khana sepang ki kamba ke jong blai ke ba ublai ula le kumno ban pelai lut yaki kun Israel nak keti kijang uparu but Jethro habau ya snow kata ka jingle kamba ka jong blai Jethro ula yaro ya utrai but ula kerku ya utrai but ula pla bo ong ba mentang atip ba dan the way pat ublai ba kum ublai Jehovah ni ta ublai jeng kun Israel te kata ka deka ka konteks hang ni te ha kata ka jing yalam ka jo Moses ban syarai ki kun Israel te ban syarai ki kun Israel ni gapor kat tum ka estimate jo ka population ka jong ki ka dunai ka sipolak ma dunai ka sipolak jong ka jingbun jong ki pai ba Israel te hang ni ngi ba kat ba Moses ni kum nong yalam lalong lu jo gapor nong bishar ulong islak ulong penyesuk kumut ki kambaro ki badai kum nong yalam lalik lut bajau Moses like no tang kakam ban syakri ha kata tabernacle ya kata kakam la aitino haki lingdo te kat ba jeng jagam ta te ukpa uni uktau Jethro te haba usyang pat we kendu dang salang Moses ui ya kata jing trekam ke Moses but haba ui ya kom trekam ke Moses kala pendap yo Jethro dak jing lingo baju ke porok kala pen kuslai ya Jethro hakatu dekat bakat lai ngom ni teh bala syai Moses ula syong ban bishar upat ba bat utau pat ba ula yeng hajan Moses nadu min step hadu bala yong ring ti habau thau kurem Moses ula i ya kata baro ba ula le yau to pat ba ula ong ti kata de ka jing i ke jong Jethro ya ka kom trekam bat ya ka kerkom sinsyar ke jong Moses mut nadu mestep hadu dalayong ren mut ani lamit bahadu kanda sepo uji kata uji ro kamkut kataka kejing syakri kejing Moses cepat ba cipaulak mut makin one way ban panji slok ban panjing bet te kamkut syu takakam but hangi ngi ba kebanding kong ba Jethro le kalau ngai ubu kejing keli ya Moses I next bu jingkeli ya Moses kejingkeli ke keli kalau kau ni kau kei kini ke bame lale kei kini ke bame malale ya upai bang
ba apa belai misyong marwai te kini jingkli kilong ki bakongsan ba ini dang mentasi pang Jethro dang yo sngowe ki kamba ki jong belai ni mentapat haba pat ya ka kom syakli ki jong Moses kalong pemban kabam itenat kabam idan jingrinti eru ya te hang ni yu iru Jethro yu ya ko wai ka problem ka ba Moses so tho daladi ba kata kalong ba ula dan hak ta ula long workaholic ba ong no mo ta ba trade durut kem sung thai but long no long ba la dan hak ta ka binta ba tim frame ong la burn out no la dan hak ta ka stik ba sung tho shu la ni da la sung tho ma kana ro la lei ei ba ne yu ba on sung thai dan por ba on sung thai dan por ba on sangi na kata ka kam ka jeng ma blai ka pressure ka dawa yu ba dei ban le bet mar ki brio ki kmi ki brio ki wat bet you know ya Moses ba on ya rap ba on yu iki te ba kani da wara sa ka jim jeng Kristan abangi pai sila ka jong ka jing im ngi im ha ka juk ka ba bun kam hado kata ngi im ha ka juk ka ba dan por ngi im ha ka juk jong ka ek belong very tight schedule dep ka wai dan ka por banyo song thai baranget iblay ani ka por abo pet na beneng un kli ngi jing kli ong pile yu la ka jong jing beli pilong hado ka beli pile bun kam hado ka ni beli kata ra jing kli jong beli bo pet ka jong pile ayu ila ka jong jing kum ki bangai kum ki kun Kristan ngila yo ya kata ka jing struk ngila yo jing tigai ngila yo jing pun em ngila yo ya ka jing kerku ngila yo jing lalu na ki baro ngila yo ru ya ka jing pular jong ka jing snai jong blai ni ha blai pet pat ya ka jing em ka jungi ngi em ikum kita ki ba lalong no long ba hadu ba ngila ya plejimut pelat ya ki jinggan kam jong ka do hadu bang ngim don porshu bangin plejimut iki weipat ki bentai ki bakam bengkam marblai Jethro kli ni marblai marwi beli hakane ke po nakadaw jong jing bunkam ke jong Moses tim ne bule ula phano ya kalok Jethro ba ki khon ju ba ki le shong no bat Jethro ki play to the court ke ba ar ba ke balai ula phano marblai la ba on shakri la ka jong ke ying la ba on pai la ka jong ke ying ba yu pai ba te kai ba ule kalong phano uplai doi kong kili sa shwa mentasipor ba duk thau berkepa jeng pi nomor ngabun kampelat bat ngatrai boong ki kinong puli Bible ki ong kani de we kada wa pelong ya Jethro bon wan jengo i Moses ba haju kepor pelong ibon keli ni jing keli kajing bun kampelat kajing Moses ka pelong ibon la yu ba itu syu ya kajing kam ha kajing keset itu syu wat ya kajing kam jong kajing im kajing ur tek ngiru ha kajing im kestan jingi habangi be iki bakin ja pertengi be iki bakin jado tip nem ni kan ma bangi e shadia ni iki bakam kusan iki bakam don kam bar kham tam le ke ba ma ba kalong ba ni e no shadin wat you blay kelas om ni balai misyong marwai andala thaj andala yu dan menu bawan banyak selok yu kalok rakam don ki khun gim don shu hap syong marwai dan yang kepai kapor ba pila hajing tresitom ka jong jim ka jung pi kepai kapor ba pila reach bong boiling point pila thaj hado kata lawan maswan trail lawan kikun la mare la keduk syong ni syuk sywa syong syah tu point nem kapor ba watang ba pila tresitom hado kata ro wat ban tiaro pinyo tia syu ba kapoi por tip na kadau jong ka jing thaj jong jing kemat omno omba ngim nang syu ban ngim te jimut ike ngim tip syu ka ibingila ngim nang syu ban ba mandi ngim nang syu ban ngin take care jo baden nang kata kada mo ngi sok mentable ka bisim dawai gastric ka bisim dawai BP nang no kami kajibak kajing kede katahi ba liu labun kampala te Jethro wi kata kebenta tengirungnya benbu ila ka jong kajing teli jing ngile yu ka jing jing
Baar ni ya ka jing pen i jong Jethro yo Moses hadi mo da ban clear de ban batai ta dekat bakat san ni i ba o Jethro u ai batai ka da ngong ba o kini ki beri ki wat ya nga te hadi tu ong to ngan ai ki jing mut ki me menta ngan ai jing mut ni ngan pen i kini ki long jing pen i ki jong ka baning kong jong Jethro ka bolong ro juga po ka long kum ka criticism ka long kum ka jing kan tho Teu dekat bakal akatnya, umur teu tahu kurim, Moses loong hu, kini ke pemilih, kamlong ke babah, kini ke pemilih, kamlong ke babah. Hatoi pelajari sengau ni bandan wan ong hakajing im ujung pi, haba pilih ini rukam kini wan ong, ketua pilih kamlong ke babah, ajudan wan ong. But haba don wan ong ipi, wan pen ipi kumta, ke reaction ke jumpi, yang aki buan haki wan ong. Kiba buon ma kiwan ong nga tende ka bakongsan kalong ka reaction ko jonga ngale kumno ba kibri nga ngalom defensive nga yadai ladi ngapen kesan ladi ne ngapen inia bakata ka bangale kalong ka badai ne ni hato nga score ne me kata ka jipen i jong kita ki wei pa ya kata ka jing duna ka jing bakla ka jing mahangni ngi i ba u Jethro utip ba Moses long wain kinong yalam along kum usim hendrai usimnya kata kajing slur ban pen i yau Moses ya kata kajing duna kata kajing bakla kajing ki kun ki kiti ni kisi mental ki dan manono bon pen i ki kimi ki pai oh me bakla pi pinde ban lek kum tu kim sutenat lada sikurem ru ulok pen i ya kalok pen i ya ulok kim sutenat ki pen kesan bagi don be hi kata kajing perkat ba ka ek bangale kalong gebede dan dari kata ka dai ki ek basniu ba bat tim ne kum ki banget ni de ban sokmen hadu kata ba dang don ki weipat ki bawan ban pen i ki bawan ban ya rap ingi bangin snau thu ne bangin i ya kata ka ek bangin ngimla bani ha kajing buntam kajing ya bangin long fokus pat ya ba stage khamat dai ngimla ban UI ke ibadah sekalian kadiang ke ibadah sekalian kamon ke ibadah hane khmat jing bade hangta dan cibun ke jing duna jing baklangi kentu ngidi masuk kemen ba ublai udang pha ye nerian kum ba ublai pha ye Jethro bon war ban seneng ye Moses ha ka jing im jing iro na kam taban penbet nam taban nyarap ban pen i ke jing long jing